Kinoyelam keseng HNYF West Kasil District hakas ngiding kong jung katayo kakat sao tere gurisau kila penlong ke jingle jurep ya ki katto kan ni teliki office sarkar ki badan hapo nong stony hadien be kileyo pediang ke jing ur jing nam ni ki babon halor ke jing bom shim khia ju ki officer bat ki nong tre sarkar bon wan tre biang por ya kate ke jingle jurep ki office sarkar la yelam du president jung keseng HNYF West Kasil District ba bi marbanyang Harangkat kejing dan langru usam la smalling nong siang vice president keseng lambat kit khot jong keseng bad ya kate kejing le jurep la sedang shwa nak office jong usab divisional officer engineering wing jong katanat hel ha ka bakila lab ba omshim don officer bad ki jakashong ithli bad sudah hanrei la don tangki nong trei shushu nak liang jong keseng kala kio sa shako office jong ka horticulture ha ka bahang neru la lab ba omshim don ki officer bad kumju keseng kala lab ru baki babun ki nong trei kem simpat la wan tre setia war ka por khat web jeru ka office bat ki kamera ki dang thli bat kan jar jar light no tangkumba ar bat lai ngot ki nong tre ki blawan poi nakaliang jung president keseng uba bi marbnyang lo penrem juri ke tege jingle ju ki officer bat ki nong tre sarkar ki blashim sting ya ka kam ka jung ki ban le tre hapo ki office sarkar bod ulong ru ba keseng ha ka bai debit ke jingle sting ju ki officer bat ki nong tre sarkar ban poi tre biang por kala deb ujoru shu DC brem jung ka West Kasil District house nem arajar khat pra Badmenta usnem ru kala lej ban pen kan mau biang UDC batamai nrei ulong ba omshum par layo satiai ka jubam nakaliang jung teu nong yelam keseng ulong ru ba keseng kanom shong thaj nrei kan yai beteng ban penong jing lej jurep aki wepat ki office sarkar ki badon apo ka district balada kadang yai lap nakaliang jung keseng kan le dak bating e nakaliang jong gi ka seng HNYF West Kasil District rangkat ki peram member ki belaya soralang hana ka sengi ka bamta ya kaba ni pelong ya kana ka jing visit hakini ki office sarkar bakar ki badan ne ka ka district nong stoin headquarter but ka jing visit ka jongi kalong hadin ka jing ujor ka jing ut jing nam jong babun ki pat ba nong song jong kana ka West Kasil barok away ya ka jing let jing wan ka jing wan tre ka jong ki officer in charge bakar jong ki department baro ya ka jing shimsting ya jong ki ya la ka kam ya ka ba ki shim ka jing ki kli panban kalong ka jing so diaw na kalyang ka sang ka jong ni ba ni sham kumne ba ni la sham lagi jong ki khmat ba ni la wan ban visit ikini ki officer sarkar ni sham ba kim don wat ki officer ki ba koi por ka biang Pandangan yang sang jongi peram jon halwar kana ka jing chimsting jong kini ki officer in charge jong ki department bakar baro ya ka jing yurat ya ke pat nong song jong ka West Kasil baro ka wei la song klikti halwar kan ha kana ka benta bat nakaliang ka sang jongi ngila da pan pha ya ka jing tho sisin sha o deputy commissioner jong ka neka district ya ka ba munshim khia pa pentikna ba ya baro ki department baro bagi dari ban biang yang portray hanrai ngipet kene ka jing kenduk jongi bat UDC ka tu kapor ka kam shamla seiso ka pelong yang ba ngihap ban visit lagi jong khmat ha kana sengi ka bamta